kumba ka party kala penpau haka jingtho ka ba nila ai show deputy commissioner ya ka jing penjeri ka jomu ya ka section 144 CRPC bangi kum ka party nimla ban pedeng ya ka ne ka jingle da ka leng jong deputy commissioner banong ban nomsha ya ka no ka jinglom pai ba ka jing ya pai ba haka sautrik ka blong ka sngi nyobot nak benda election MP Shah Kalok Sabha na kwaru ban pau kan kapor kaban na kaleng ka jong ka party ni community bahadien ka jing tho ka mangil ai ban na kaleng u deputy commissioner on Shimphia bat ban wengno ya kan ka hukum ka bola pinmi bat ban ailat yaki pai ba nong snong bakin lek syakani ka jaga nyobot badru bahadien jong ka result kibayo ya ka jingjob kinyo ban lekmen ban shat kemen badru ban pau ya kata ka jing sngo kemen ka joki tendre kalau ka sngo si ban I ba nagaleng jong deputy commissioner lapan pau bo nomla ban weng ya kata ka hukum da ka ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dheng kali bat kum juru bayo kami kano ka kandrum ka kandram talong gay kay ka bas ngo thamula ba khla tang ha ka sautrik ba kita ki bor penya ki sngo khya ya ka jing dheng kali ki pai ba ha ka ne ka ri ga jing ba khamtam ha ka no ba shlong ki mat ya ka jing dheng kali ka ba man la ga sngi namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya betin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya hagani ka liang bar hagani ka benta ban ongru ba kan mi kanu ka kundum kanam kalong tang ka jing persang banda rabjot ya ka jing thmu ka bari ka jong ki ka badai tamaki ki betip ka iga daw ba pnoi ki bakin impose lani bakin penmi ya gani ka hukum te kaseng kala dep an ai ka jing tho ko magalong bat ngiyeng ha ka ta norim banginum la ban pedang bat ngin mi bet kum ki pai ba nong krishan jong ka Voice of the People Party ban lech ka jaka nyobot bat kum bangi community bangin yo ya ka jingjok ha ka ni ka election MP da ka jing krishan shit ham jong pai ba ngin ye le kemen ngin ye shat kemen ru da ka akor ka burom ka jinong tipri tiplay bat nginum sha ye no ban khang la ni te dei namar ka ta ka daw lingba ka ni ka khubor na kwa ban kentu yaki pai ba bangem dei ban pensngap yaki bakum kini ki hukum ki ba persang tang ban khanglat ya ka jingle ekmen ka jingi kum kita ki pai ba ki blada ban ai ka jingkrsha hage bidei ba kani election MP ka blada nagaliang ka jingi kum ki nongelam yin mi bangi kentu yaki pai ba bakem dei ban pensngap ya ki bakum gini ki kendon ki badon tang ka jingthmu ban khangla yangi bangin le kemen lani ya ki no ki bakwa ban le kemen ha kani ka sngi jong ka jingjok bat ni sngo ban pendrem jurru ya ki bakum gini ki hukum ki baga sarkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pai ba ha ka risin shar pai ba ka jala Meghalaya kamde ka ta ka jala kaba ngila bane penisrim bat ki wei pat ki jala ki ba gadon ki jing snam ki don ki jing ki klumar wat hakipor election kampat ju khamja kot ru ban ong bangile yo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin ka jing penbana ya ki result haki election ki bopon kalaban don ka daw hlendet ka batang kini ki badon ka bor ki smot ho balai ki ai ka hukum ka ni ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi ban snap ya ka result bat ban yo ban lek men ru hadien balapan bana ya ka result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba e ka jingi ken shai ken smot ho ni kwa ban pan bana ban agaleng ka jingi kum ka party ni ya shakhmat ngin mi ban ni ban snap
baru anum dan menu balaban khanglat ya kata ka jing mi pai ba ka jing namar ka jing mi ka jing kalong ni ko ban tip hadien bangila penan kami ka hok ka jing ban tep igi bot ka jing menu ba job bat ban yo ru ban le kemen ha kata ka jing job ka bangi community kum ka party te kini kilong ki jing penshai hadien ka jing kwa jigi bobon balang ban tip ngin le kumno ha ge bedei bat ka sautrik ka sngi ban penbana ya ke election MP Shakalok Sabha Kubli Shibo